Menteri Katanat Kampo Yang Gari u Amit Shah ula khot ya keren ni ki Chief Executive Member jong ki Shiphautali ki Administrative Council ki badan hakathan shadai lami ingi ka India. UCM ke KHEDC uba penyai sing CM ubalajiat ke jingyalang ban ai kubor ya karai ke jingyalang mentakasngi ha New Delhi ula pentip bahkan ke jingyalang ka balalong mentakasngi ka arpu artarik naitung arja arpsau kinlet ya kendu ya u Amit Shah la shai ka sngi ban penkala ya ka 125th Amendment ka riti sensyar kari ban kan thup lang ni ka jingpen kala ya ka 6 schedule ula ong balajiat ya uba penyat kum convener jong ki Shiphautali ki ADC ki badan ha North East bat ka weipat ka rai ka long bandawa ban wan rano ya ka jingpen kala ya ka 6 schedule ha ka ni ka dor ba liur jong ka parliament ki ADC ki don Laitali ha Meghalaya Laitali ha Mizoram Laitali ha Assam bat ka wei ha Tripura ha ka baki don lagi jong ki jing jong ki bat ka don kam ban wan ra ya ka jingpen ko bor ka ba kham khlan Kajingelang baro ki ADC ka North East kan long ha ubnai nailar ha Shillong. Uba penyat ula ong baka ki HEDC ka kuwa baka Sarkar India ka deban pen klan shu ya ka 6 schedule. Bat banwara ya ka jingpen kala ya ka 6 schedule. Ula ong baka jingja ha Bangladesh ka deka wei ka nuksa ha ka baki ADC ki don kam bandan ka bor ka bakam klan banyada ya ki traishnong. Nakaliang ka HEDC kan pen sngau ho Amit Shah bandan lai penyongut ki MDC kan thup arngut ban chusi kawai kandai ka kantai bat kawai ya ushanra nakaliang jong aku museum jong ka KHDC kumbala aibor mene haka meeting jong baro ki CM jong kathan shate lamingi port North East kabala long mene port nong ba Delhi lashim ya kawai karai ban authorize hanga ban ai kanika kubor shipi baro te ningkong hakabai dei bakani ka meeting la convene yakani ka meeting da u CM jongka Bodoland Territorial Council BTC promote but u chairman jongka Triprasa u Pradyut Deb Burman la convene but yakani ka meeting jong baro ki ADC jongka Thai North East la long nadu mensi sajan ka beningkong but mene kadika meeting ka baar but haka bede ka meeting ka balalong mene kasngi la shim ya karai ya kaba ngin hap ban ya kendu ya u Union Home Minister Amit Shah haka bede but kanika jinga kren ka jongi haka ni meeting kamtam ka bangya kren ka phang galong hakabai day but ka 125th constitutional amendment hakaba ka 6th schedule amendment ru kan don lang te hakabai day ba kani ngi lashim ya karai baningkong ba hab banya kendu ya Union Home Minister te kabasutunat kalong ba lashai kasngi Union Home Minister Amit Shah ulakhot ya kani ka kanhun ka jungi ka baar pat la shimru ya karai mene bat daga jing ya menjur lang lajit yanga UCM jong ki HDC kum convener batmai jong kanika kenhun jong ki ADC jong ki Shiphautali ki ADC but ka meeting nang ni shakmat kamut banakal yang gajong akum CM ki HDC ngan habban khot ya kini ki meeting ki babun ki berangsa nang ni shakmat tat ondala penbait lani rai da kumwe te kabalai pan ni la ekran ba da kumno ru hakabai dei ba kani ka 6 schedule amendment la dei ban table la ne wan ra no ya kani ka bill hakani ka samai session government ka dorbar government hapo parliament te kani dika jing ekran ka jongi but hakani ka jing ekran ru ngilayo banya theory atai ya shibun hakimat kiba kum ki ADC ngia kendo halala ki jongki jakal ni ki jerla ke jungi nama kum balong menta ngi don lightly ki ADC ha Meghalaya lightly ha Mizoram lightly ha Assam bat kawai ha Tripura kini ki shpo teli ki ADC hadin mengiyo banya shong ya mirjimut ngi snuthu ba ki don lala ka jongka ka jing ka jongki khamtam hakabi dei bat ka jing thmu lane ka jing don kam banwanra ia ka
ya ki an le ki provision ki ba khambiang namta ban ya da yi pait rulum hapot North East but meneru ka jingkran ka ba khaddu ngi shim ya karai ba ngin penlong ka jingilang hasilong hau ni benai August banwan te kini di ke bangi ekran but la shairu on submit yaka memorandum nakaliang jong kani ka kenhun jong spo EDC but nakaliang jong aku CM jong ka KHDC namar ba u governor jong ka jela Meghalaya unwan yu kejat la shai ka singi ha district council namar ta kadau ngan hab banwan phai no menta but hang ni po Delhi nakaliang jong KHDC la mi khmat da EM in charge jong ka taxation iba fantin la kadong but ELO ba Tita Starwell Khan but ba Balajit Rani kum member but kini kilaingut can represent nakam ta KHDC Delhi la shai kesengi nakaliang jong ka KHDC kumanshu pentip EP kanong rim hi kabagi yang halor kani ka 6 schedule amendment kalong kawai bangi kwa ban ka government of India kan wanra no ya kani ka bill parliament kadau kalong bangi kwa ban nang penklan shu ya ka bor ka ikhtiar ne lani kita ki constitutional provision ka bladon haka constitution nam ta ka schedule ban nang kham penklan shu te ka baar ru bangi kwa ba ka government of India kan wanra no ya kani ka bill namar ba ngi ba hakini kinyo photoli kisnam khampat don amendment hakabedi schedule tekin don be katu kat ni ki jing don kam na seven pendap hanu jaka baduna but ben kham nang pen khalan chu ya kataka bor jong ka schedule khnang bangin la baryada dalade kumman shu anuksa habangi phai kini ke jingja ka balaja hapo Bangladesh ke jing ki babon ki paiba kabla penlong ya kari Bangladesh baro bandan ha jing ya umsnam hakini kindiat singi bladep bar kani ngi I kum ka district council kadi ka we ka dak ka shin ka bangi hab ban shimkhia namar balada kan don kum kani ka jingja ban nang beteng ngim ban se ban hab pen khlani ke bor jing ya da ka jungi nama ki briu ki ba nang thi kila banwan kio shini sipo ulum Meghalaya ne ulum rikhasi jungi te kani dikawai bat ka bakhaddu ngi yang halor kan nongrim kum KHDC habe di amendment kalong ba haka bai dei bat kani ka seat on ngila pan dan ngila submit proposal ya ka ban ai la shai ka hakani ka meeting ba Amit Shah da ka memorandum banna ka ar khundai seat in penkio syakan real seat elected but R seat kan nominated kan long baik baro kan long live who sun but R kan long live who nyo seat total jongka KHDC nangta kini ki unrepresented tribe ru ngila bu ba nam don kam ya kita ka unrepresented tribe but hakat bedi ni nominated MDC ru arngut iwe inde kentei reservation namta woman when they shinrang te but kumju ru habedi ka village council nakaliang kajungi ngi da bo ka proposal banam dan kam ban ibor yakini ki village council haka jingprekam jongka KHDC lene ka JHDC henry on itu ba yaka bor ka ikhtiar kum ba un menbarim labo lingba kini ki CM lene ki raj barki darbar shnong te nangta ki danru saka ka habede bakanika election ru jongki EDC ngikwa ba namdei ban peniyat daka election commission of India ndai kan hap be hapoka election rules jongka 6 schedule but ban pe lingba ka DCA hakabede baka KS jongka jongi kum KHDC te kita di katu kat ni teli ki points ni ki mat ki ba ngila bu hakanika jingtho nam taban I memorandum la shai te kini di ki ba ngashkwa ban pen kenmau ndai ki di ki bangila ekran na kapor hakabe di ba kini ki mat ki ba ngila pen snow kani de ka latest news ngakwa ban ai kalong ba ngala dep penbait di chairman in Lake Delhi nam ta la shai ka meeting completion